Aingo utrai say sin ni kapor ka bamenta ya ka bawai biang ya ka ni kalat ya ka bangan yo ban ya kren ba pi ha ka ni kapor ka bamenta ba ka ni khubor ngai utrai don ban kren ya pi na mar kwa ban ker khu pi kwa ban le bha ya ka jim ka jong fi mut ban le chi sha da ka ei ka ba kraw ha ka jim ka jong fi shwai ka tang apdiang so ba fi sha ka ni ka channel jong ka Potternet Gospel Media Ministries ya ka bangi ai khubor na ka sngi man la ka step do san ba je ni ai ni ka khubor step but man laga sngi ya lap ya gospel ke jong try ni don ki jeseng ni don ki healing festival ni don ya ki jingrwai ni don ya ki jingpla ni don ya ki segi film ru ke ban sami menta tengah aingo ublay na ke benta ka tahu ni la pelat sibun ki films ki babon fi la pet na YouTube don ru ki bang khmla ban pelat ya ke YouTube bang nget ya ki sngi ki banang wan ru andala ada pelat ni ka film ni pelat ru sa kita ki way da ki film hapo YouTube ingat try ke ku pi haba fi shashkor ke ktien ke jong blay baraba pi thrang baraba pi sliang ke ktien ke jong blay no ker khu ye pi ka khubor ke blay bu aga do not jonga ka long tangani ke we ba ka ta ka long blay kwa ngi ya ka bangin pen song bha ye u fite blay am kwa ngi bangin pen song bha ye u but blay am na ka banta jongi uladu ya ka jing song bha la jong udu no ya ka jing song bha la jong udu u no ya ka beneng no ia kata ka jinglong blay ke jong u blay ban yalong marangkat baru blay ula no ia kata ka spa ia kata ka buram ula no eki baro ban wan sing ni ka prthai tang na ka benta ban pen sungo bhai ngi tang na ka benta ban pen emingi tang na ka benta ban le ka kamba age ji im ge jongi ula du no age jing sungo bhala jong wan sing ni ka prthai ban yo ban pen sungo bhai ngi ban pen emingi ban pen lat ngi ken na ka jinjar tra naga pop naga jing penrem ba naga do job ba naga jing yap tadi ta habu try ula du no ya jing sngo bahala jong naga ban taban pen emingi ka day ngiru man pen sngo bahayu play nastunat kini ka dekot ka ongkom ni ladanga pulih kini ka pona ar korin kal nong ka ba san ka dekot ka ba kendai upol open kan mau ngi kini ka way u ongkom ni kini ka ktien nabakum taru nginile ting no ban long kiba pen sngo baha ya u langi shongsa lani ngelet no namar ka day ban penyang ngi baro akmat ka jing shong bisharu kris ba way puway un yo pediang haladi ya kita ki ru ki balale hakamet jong u kat bakum kita baulale labha nelas neo tading ta ka babel ka kren shang ne ka ong ba ka day yangi ban yale ting ban pen sngo baha yaw trai lang ni don nang ni nang di ben lek no ru kan mau ni ka we ngi ha ban im ban yele teng ban pen sngo bha yau trai ka kata ka jing pen sngo bha yu blay ka dei kata mi shu ko ngu bi ka tin ka jong u ngi ko ngu ya ka mon ka jong u ngi ko ngu ban le ya ka ka bu kwa ngi bangin le ka don ku ka tin na Jacob nong ba ar khat ar pun reu ong ka jingat klem ka jingle ka long ka ba yap hau Jacob hi ka tu nong ban neng kong ka khat ka ba ar fu ar ka ong bagi nam long tang kita kinong snow ka ktien re kinong le da ka bersyukur no iela di tading ta la dang ngi shu snow ka ktien bat ngim le ngi syukur iela di bru try kwa ka ni ka we bangi ngin pen snow bha ba tang yu bala dang nginang ban pesu bha la dang yele teng ban pesu bha yu ble la dang yeng ka khet ka jing bishar ka jong ble ka sup polat yangi ka ngi ka jing keman ni ka jing tengan ni ka jing hun ladang yeng hakamat jong blay namar on sa bishar ya ka babha ka basniu ke jongi balada ngila pdiang yu Jesus Christ ngila im ban peso bahayu kala baha palat na ka bata jongi ladang yem ban le sarong ban le persha yu blay ban le persha ka ktien ke jong u ban kentat ya ka jimpenem ke jong tra ban kentat ya ka ding phna ban kentat si sha ken ya ka ta ka bo jisu la le nam ta jongi kata te kala dik basniu palat bal kata te kan sniu ya ka jim ke chungi bangai kan non kata ka bad remark nani kata ka jingle ka basniu haga sngi jong ka jing bishar padai ta to ai bangin sungu yo blay ya ka bol le na kam ta jongi ngin im ban shakri blay da ka basngu da ka basngu i da ka ba sngo bha kata ka donut mdai da ka ba penbor mdai da ka ba shu le jubor
Henry ngin im man pensung bahayo belai namar ka jing it ka bola the aga ji im ga jungi namar ka jing bah ka bola ai ga ji im jungi namar ka jing penem ka bola ai namar ka jing ka khu bola the bat ya kata ken ka jing le ka ba kraw polat ka bola le ga ji im jungi ya ka bola du no ga jing sungu bahala jong ya ka bola wan man pensung bah na ka banta jungi tading ta haba ni tip ya ka ni bau trai la du no ga jing sungu bah na ka banta jungi perkat fiu la sya ega ding pna ya ka kordet ka jing sempat ke jing keren ben ke jing mentiu ani udah syak tit udah syak tangon syak put kita man pan pang da ka pan siat sya ani ke jing pang ke jing kordet ani ka mat jong u kala jot lut barok ke jing sempat da kita kitri lani kim dei tang tau syabuk ndre hau tau syabuk la don da kinar ki blate masente masen kerwit ka bat bis bak ka do sentan ka light bi wek kita ka do Kishing ki pau, kaktin ke jong blai ki thu ikata, kishing jong ki la pau pelau. Pagi ti ki jong ki la lak pan lot namar ke jinya kharwat ke jinya tan ke jinya le dusman. Kamet jong ba sa ke ding pna ni. Ke ding pna kam dei ke bala polish, ke ding pna kam dei ke bala pen pli, ke dei ke ding pna ka ba sok khro. Ke ba thar ke ba pen pang kamet ka la mong lupa, haba sa ke ding pna ka ba sok khro. Kam dei ula du no ke jiso ba la jong baro. Nagabanta ban pensong bahaya ngi nagabanta ban pen im yangi terlalu try la do kat kata ki ek ebro anta jungi bagade ngir ban do no i gi ek gi jing subha jungi ne ke perthai ban yo ken ban pensong bah yau ta ken bo pensong bah ga ji im ga jungi badin ta ka bible ke kren ni kata tangi puli ne ecclesiastes mong aju puli bah ni ke khot ne ju su bang ju su it bah ecclesiastes ke ne gal nong ka bal ar ke khot ke ba ar pun riu namari u breu bo pensong bah yu blai uai ke jing start ke jing tip ke jing kemen henry nong pop uai ke jing stam ban lombat ban kenton ban ai ta bo pensung ba yu blai ke ni ka long ka ba thala ba ka be egal air bible ke kren shine mo bleu u bo pensung ba yu blai uta u breu bo pensung ba yu blai bleu ai ke jing start ke jing tip ke jing kemen la da pinang mo pensung ba yu blai bleu ai fi ke jing tip ya ke jing start ya ke jing kemen fi pensung ba yu blai fi sung ba yu ready People so bahaya tu start view ai jing start. Pi semua thu shu pi thu shu. Balada pi ai ya kata ke jim ke jong pi eman pen semua bah yau try uba dap da kata ke jing tep un ai fi ke jing tep u ai fi kata ke jing start baru ai fi kata ke jing kemen. Hendak ke Bible ke ong ni ta ubriu te unong pop u ai ke jing stam. Ban lum ban kentan ba ka bakat do un ai pat hau ta pen semua bah. Yau blai tadai ta ka Bible ka kren chai ba singi ki ba khat do ba ka spa jong ubam hok kan wan show ba hok tadai ta ngidang ya up ba ngitip ba kata ka por kan saja ba ka spa jong ubam hok kan wan show ba hok ka Bible ka ong ni proverb khat lai ka khat ka bar puar ka ong ubriu ba ba un ino sa e ka benta pateng haki khon ki khon zu ba ya ka spa jong unong pop la tengka yau ba hok ya ka spa jong nong pop la tengkai na gamta ubahok tading ta la fi penso bhayo blai fi de ki bre ki bahok fi penso bhayo blai ngi ple ka sam ka ba lai punyo de khot basau blai ong an ai ka jingkwa ka donot ka jong fi tep kan chulong la ka long kan chu bha la ka bha kan chu wan la ka wan ki jingker khu ka jing sok ka jing kemen ka jing tep ka jing shampang kan chu wan la ka wan ka favor na ki bre kan chu wan la ka wan ka favor kham tam no blai kan chu wan la ka wan kan chu long la ka long ya kita ki brio ki ba em ban pensong bhayo blai ai ba ka da anot jongi kan long bi ka ba bet ka ba khot ka ba shida ka ba klem asap ka ba klem pop ka ba em bet ban pensong bhayo try ba ding ta mo galatial no man kong khot ka ba po ka ong ya kata ka ong bi hang ni wat bo ken ya ki brio la ni wat em ban pensong bhayo ki brio la dang ngidang pensong bhayo ki brio ngem shim la long ken ki shakriu kris ding ta upol klian no pi bo la ni no pi pensong bhayo tadi tawan ai banginum pensu bah Gibril ai banginum pensu bah you know menreitang ya utra ho Gibril la pensu bah mentakin subha reistang shipor kila that ya kata beginum kan mau hiru ya kata re la pensu bah ublei bukan mau ma ublei babu jingkan mau babu jing thop badai ta fi em pensu bah bi utra la gasngi fi em pensu bah tadi ta la khot ya firu ki shakri ki jong Chris ka Bible ka ong kata lagi pensong ba ai ngi jing start ke jing tip ke jing kemen ka ba ar ka long bu ai no ka spa jong unong pop shout tau ba ho ka ba lai ka long la ngi pensong ba ai ka jing kwa ka donot ke jongi
ai be ke jing kwa ka donut ke jongi pada bagi pensong bahaya belai la nyau yang ikan ki syakri ki jong ukris tadeng ta abang nam long syakri jong ki breu abang nam long ki mrau jong ki breu hendra ki syakri ki jong ukris toilet tenge kat baka por kadang don bangin pensong bahaya belai tadeng kenok ki sngau bah perthai kenok ki kam kai jong ka perthai kenok ka to ka pensong bahaya la diru dak ba phi di phi bam phi klim phi auria phi thok phi syukor phi le ki kam ki bathala baja clear pen so bha tangi ki bri pikiran ma phi ki bri ma phi le ma phi ki sngo bha ru bleu su siam kata kam long tadi ta em pen so bha be yo blei kai ki fi em kai fi le kai fi kren kai fi trei fi ta nai to nai thiem nai le su ki kam ki ba khla ka thok syukor ka arsap ka jinglong ka bam dai utrai ong ipi eno ka jing bu at tanglang la de jing bu at nyam ne ju at keng thei ne ju at spa ju at bor kita eno utrai utip ya kata la pi bu at ya kata am pim it ri utrai ai fin it utrai bi sin fil it utrai am ka bot pim kan mau shu ita ki aka baro ndrei ka jing mut ka jong phi ka donut ka jong phi ka long tang de ka wei ban im ban perso ba tang utrai bang ngai trai kan khu pi ki kam ki jam ki jing trai jing ta pa trai hok ki kam ga bleu ai pa penang ber perso bahai bleam ki briu ki bahok si sha ki briu ka ba pi pi trai am la ki shon pi kan no am de hadin kin sa ye fi la ki si pi kan no stang kan no am ki la kala long ki perlok ki bajan jong pi tadai ta wan nom iman perso bahai ka perthai na mar la fi perso bahai perthai bleu la so si rai perso bahai bleu so bahai fi par kita ki bam so bahai fi hadian rok kin sa so bahai fi tadai ta im ka jing im ka perso bahai blei ngai pi perso bahai blei fin yo ro ki jing sham so bah na ki breu utrain kar khu pi ne ka por ka mamanta bat ngin dwai no bat ngai utrain ai bor pi fin e no ki jing lien bersni bor khoi ne ka sngi wanum im shu ka jing im ka ba sha te ka sha khom da utrain pelat ya pi ne ka sngi but kwa ben ongi fi ne ka sngi wat ap adu dal apoi ka por ka bakut wat ai benda po hedo ka por jong ka jing bishar ka jong blei wat ai ba adu dala put no nan fin kala ka mut kwa ben ongi fi kala no kat ba ka por ka dang don ngin dwai ni ka por menta trying ai ngo imego pa ni ka por ka ba kodor mangi ban kren ni ka ktien ka ba em ka ba don bor ka jong me hap deng ki khun ki jong me tra ba ngal dwai ngi ka khun ki khun ki jong me ba kin la ban em ban perso bhai me man la ka sngi am yenu no ne ban em ban perso bhai me ba tang ye me ko try a be kin do no ka jing so bhala jong tang ban em ban perso bhai me ubla do no ka jing so bhala jong na ka ban ta ban perso bhai ngi ka dwai try am ta iba am ta kong ni ka por nget ta do am ta ka sngi kabor ke jom sim ba khoi kawan ka jim ke jong fi kabor me sim ba khoi ke la train do menta badala di film la an rein do menta fin la da kabor ke jong ublei bang da duai ngi ker khoi pi da duai si sha ublei nam pen sle fi da duai bu trai si sha o sim jong trai kan lang tot kan pen khoi ye pi ba fin long ke janai ba ki ba khoi ko mo blei long ba janai ba fin em ke jim ke ba job na do menta ba ke jing pen choi ki wan ki jing pa ki jing pon nang ne ta ki wan ye kita fin long em roi pen em ban perso ba ba tang ye trai bang ngai fin em ma ka ktien fin dap da ka ktien fin dap da ka board wan ka jing slap mun sim khoi ha ka teng jisu nga dwai nga ka khoi fi amen but amen tran ka khoi fi ngin second do ngin sai sham yang la shai ka sngi ka wai pat ka khubor step ka bless you bon amen